Programi Kang Janet iba penyak yang ini kejengalan. Kita haniru ikinangalam juga parti. Nado iba Dr. Karashan ibalong Vice President juga parti. Kita ni iba Grasper dan Tiang ibalong Treasurer juga parti. Kita ni iba Bright Sterwell Marbanyang MLA juga Molai Constituency. Kita ni iba Bandrikos Nongsteng MDC nang ni napa Omsning Constituency. Nidan bakin Jordan Tong MDC jungi napo Mawati. Nidan ru ikini ki nangaram hangni MDC jungi na kawar Jaintia ba mikmat ya kawar Central ba Barat Makri bade President jogari Bhai District kinam kitkam jong ka circle hangni apo kani constituency nagamta ka por nganamla aban jer ka tenglut iki. Ia pergi pada kita ide ke jengah, ke belum ke paradok ke parasnam, ke parakher ke paramer ke jengah, ke belum ke nong song song, hakini ke atli ke dong ke song kas atret bat kas athe, hakaba ke nong penya ya kini ke jinglang, ke lapan bet ya kini ke jakat pedeng namta kini ke atli ke song. Tengah nak kelem dah aingu oblay dan berkat ya ke jingem ke jengah shimet. Bat ubla dan rekat per kajing iwe piwe yinong kumne ke bagilong deda kajing isnei bat kajing aye kajing u yelawan be nang tai na po jirang kawai kajing lang mene yela de ban poi kham kloy tama kadon no kawai kajing bakla jong kawai ka kali kapa yela sha set lenti bat ngen hapan ya plut por hantu pelat kentang ban pelat ya kata lenti. Jadi nak kita kerau ngem semua aban poi ke por ke babian. Te hani dondu ye Dr. Bucks Kem berbo. Iblang wei nak kinong aikten juga parti. Belum ru ukertong ubah ke parti ke ibet bansai nak kita kene ka election MP sitting semai. Hagaba shen le sing ngai bak election Commission of India kan sepembana ya kasni bak tarik kabangan hapan ya khun ya kene election ban pendap ya ke jaka ke batli. Hadian ke jingkrak berkendit jong Dr. Ricky Eje Singkan ubelau MP beid eji wain ki para nangilam ke jingi para baya senglang ye ke parti bat kun ke parti shisha bat yele di simet haduk mentangam snow kumba imdan shu hopring jingi kata ka jing snow ba ila legno na pring jingi kam shimla dan haga jimut ke jibat ke jinga simet te ingin hapan ya kata kelenti ingin hapan tray kun ke parti ban be sya kata thong ke bangi ni kwa ban poi kun ke parti te hagani ke por iwan kam de bangi kren tang nam ta kata ka election MP shooting semai rengi shimru ya gani ke lat kelenti bangi nio ban ya slok ba phi pat ba bangi nio ban kampen ngam ya kata ka jing sngewthuh ka ba mangi ki pat ba ni don kam ban sngewthuh haga jire ke jingi bat ka sunshar ka khara Dr. Bucks Kem ila mat phang ya ke jing kwa ka jing bat kumno ba kata ka jingmi jaga boys of the people party kala pin klumar jingot yaki wei pat ke seng san perthai te bangi ngi lek keleng gi persang ban pin sotho iki pat ba bakim dei ban snow hair haba kio yakini ki jinglong ki jingman haba kio snow yakita ki jingkan tho habaki osngau ya kita kijing kren pen habaki osngau ya kita kijing persang ban penbut nam habaki osngau ya kita kijing bringem kijing maham kim dei ban sngau pher namar bakun ki nangaram juga voice of the people party ni leyo ya kita ki baro bakin salang batkin saja namar itip balai ni seng ya voice of the people party kandai ban ni seng krem kijing sngau thu kamdai ka bangi ni seng ye ka party kombadan ki bakantho ba ka voice of the people party lani ha ka tu ka por ka bangi ni pen bana bangin sa seng ye ka wei pat ka seng san perthai ka bathmai kidon ni ki bakantho ke ba punya srim yang i kom ye ki tit lir mo namar bala jan election o kilami kita ki seng tit rengi ni la pen shisha ba ni la kren ba ka voice of the people party kamdai ka seng tit ngimmi tang namar bangi kwa bani kon election ngimmi tang bangin pintigna bangin jopyang ye election ringi mi namar ka don ka tau ka bakraw
ngimi namar ngi snow ya kata ka jingling a ka badan ha ki pat pa nong shong shno ngimi namar kata ka jing ot ka jong ki pat pa ki badan ha ni ka ri ka it e ka jing ngimi namar ka don kata ka jinglin nyar ka badan ha pring ka jat ben riu ka jing na kata ka taw ha ka por ka bangi seng ye ka party ru ngi seng halor kata ka nongrim ba ka dei ka sur ka jong pat ba kadai ka sur ka jong pat ba ka bangi ngi kwa ban bu ya ka kerteng kaban ya lam lin ti ngi bat kaban ya lam ya ka jingut ka jing perkhat ka jing kaban ya ipin ka mau yangi ki nong sandur ya ka ni ka party bat ki nong sandur ya kita ki nongrim jong ka party bangi mi dain mar bangi ka mau ya ka tu ka sur ni ka mau ya ka tu ka jing ling a ka jing pisa ka jing sano ka jing ritmin sim jong ka chat brio kaba kala sedang ban sawabha naru kisnem arajar khapra terter kadi kata ka penongi bangin hapan shimmi kadi ka senjam bat kadi ka taru ka penongi doktor bat skema bi lek keleng ban penshai ba im ju kham smotanat ban lek thebut ye ka taru lawo daw lawo dong da kita ki seng sang perthai ki bong yanidi julek thebut kelanang kampen he mo I ong ngam ju kham lek ka bumut idang lek hi tangba im ju kham smotanat ban lek thebut ki ong yaladi julek thebut nri meta ule krobut ngimon ni ban kro ko ki pat babi ngimon ni ban batai ban pen sngewthuh iki pat ba haga jingre jong ki pat ba paga sinshar pat ba bat ru begini ken sngewthuh ega jingre ke jong ki pat ba paga sinshar ka kadar ni kwa ban shui kai ban pen sngewthuh ban ya lam ye ke jingot ke jibkhat haga begini ki wi ki seng san perthai kim kwa bu pat ba onlong ubashai ubasngewthuh lani ubanlong enlightened politically enlightened kaba ki pai pa kin sngewthuh ya kata ka jing kindoni ka jing shampang ka jing sngewthuh ka bashai hagbani maka sinshar khara kim kwa ya kata na kata daw ki persham ban yalam bakana daga ba ong bo taw candidate jong ka voice of the people party ubat tang le thebut yal dia le hindrei panban uwan mentaban krobot kamnon kumta ka jing kren jong doktor baskam kamdan jing baklawat tan khendiaru namar ngaru ngas sngewthuh kumta ki briu ki badan ya ka jing kitli ki briu ki basngewthuh ya ka sinshar ka khara ki briu ki basngewthuh ya ka kamram jong ki shakri patba ki briu ki basngewthuh ya kata ka bor jong sinshar ka khara bat ki yo ipat ya ka jing shukor jong kita ki shakri patba na ka bor shakapor kem jukam sotnat balle thebut namar kisno bagata ka dor bat ka bor jong kata ka bot ka jingki ka kala leno eino habaki le ban chu tep bot krem penshong nongrim lani ba shulet ban pendap rukom kumbadon ki baong kilek watlar kim ko ban le tep bot ngam ngai badai tang doktor barskem ngade wei ba perkhat kumta dan shibun pa ki bri ki bang ji kendo kim man shisha ban le tep bot kim ko shu shisha ban le tep bot bat nrei ki ong ngishulet basale ayo sha ken yap ki bri nomor kisno pada dalam le thebut mo la banyap shisha lani sha khenyap ndrei haki briu ki basta ki ba shampang ki ba pension nurim ngisno thu ngim yak hiru ladang ngim le thebut bat bon ba mentang yo sno dan ki bong ladaga voice of the people party comes in sharmadu ar bhra ngin tarno ek epic kata kami na ka jing sau thu ya ka dor jinga vote ba ya ka bor jinga vote ba bang ngim la ban thau phai kam ban jingmut bangile thebut ba ba tarno kata kam dek jing sngewthuh ka bakra kata ka phalang baki briu kelanang kiu haga jing sngewthuh te bakila kiu jing sngewthuh balesi bak idang don pat ki bang pat sngewthuh dang don ki basu patai klem sngewthuh leni dang bot mala dangi le se ban onra ai ta ka jingkala ka wan ga bagum ga ta ka jing perkhat ten marga ta ka daw ko ki pat babi ni shimmi ki ne ki por ke bamata kom ki la bangini ban lech ki pat ba ban ye slok pat ki kom bangi ju sngewthuh nak ban le Mangi sngewthuh ban lech ki pat ba nadu kabaning kong ban penshai ki pat ba balai ka voice of the people party gami nanta halor gnu ka nongrim ngila seng ye ka tingila lech ban ngila ithu bangila penyeng ye ka party ka jing halor artri ki paya ki bakhlain upaya baning kong ri upaya jong ka sinshar ka kharar ka bakhoi namar khlem ka sinshar ka kharar ka bakhoi ngenamla ban yo I ya ka loi ka basyang ban ngenamla ban honra e ka jingla shisha kata ka jingla ka baki pat baki angnut
ka jingleh ka banong ka jing mentoi ka jing kerku yang ni ka jat benriu bat ka banong ka jing sngan ya ka ri ka jing klem ka sinshar ka karar ka bakut badia ka taru ni na pensno ya ka jing ngit tenrai jong ka jat benriu ni na pensno ru ya ka ei ka ba ublei ukwa ya ka sinshar ka karar bakanlong ni sngewthuh ba ka taka dikan nongrim blei ka ba ublei ru ukwa ban i ka ba kum ka taka sinshar ka karar ka ba ngi kwa kabangin ni kun manta ban penyo apreng jongi kom ka chat mriu lari ngi pulin ka bible ngin lap na ka kitab exodus ka lenong ka arhulai ka khat ka pra ka kitab deuteronomy ka lenong ka khat mriu ka khat ba khat khanda hang tu ka kren shai ka ma shai ka singi ublei mahami nong sin sharp ngi kun israel lingbo moses wong kum no mewa pin kan riang ye ka jing bisha mewa nyu shiliang kmat mewat bamsap na baga bamsap ka penmarla no ya ka kmat jegi bastar bar ka pendala dor ya ka ten jegi bahak tang ya ka hak bari ka hak men shakri lari ngi pai shi ka ta ke thume tamrai juga jabru khasi ka jabru ka ngek bangi hon shi ka pathai ban kamai ka hak ka banang imslam ka tangi nang yo ban kamai ka hak knang bangin lech ka ying ka jumble bangin yo rung ka ying ka jumble daga ta ka hak ka bangi ni kamai tinamar ka ta ka dawngi ko aken ba ngin pinyo se hisin hapreng jongi ya ka sinshar ka karar ka bakoi badu upaya aro bangi penyeng ya ka party ula upaya jong ka jing pin scam ya ka hok long try jongi ya ka kendo ka shap bat ye ki eke barok ki bre kinong kinti ka jing la ka kam ka jam bat kumta ter badu bangi lech ki pa bangi pin shine ki pa bat ni le khoni collection ka bani kong house nem arajar arhulai I doktor ki le khonang ne po omsning Henry imshimala ban job bat imshimala ban poisha ka thom bat ngile job tang samut ki emily kum kita kum ka party ka batmai ka bla let you pat ba ha ka ta nongrim ka bangila principal ka nongrim ka bangila sandur kum ki nongalam ngile job tang saw imshimla jet ka way pat ka linti kum balong ki we ki seng le se kam dei ka bangi kan tho ringi kren ka ei ka balong kinon ru ki seng ha shwa banging in mi pertai kibla seng ya ka party na kam ta ka jat menriu na kam ta ka ri onda ki la deputy election onda ki job tam r seat la ni lai seat ki ong pa ta ong ji ting ngin le yu ki le ke train no ka sarkar mo ki kno yu pa ba Henry ka voice of the people party ka klem ji ya ka ta ka lenti ni purom mi ka rai ka jo pa ba ni ong ba ki pa ba le si ki pa sngewthuh ya ka ni ka nongrim ka bangi ni le ban troa tongin pendap hok ya ke kamram ni krem jit ban lek ban yitrei pa ka soka ni krem jit wa tong ban yitrei lang ru pat kita ki parti ke badan hakalian persya nomor ni ting yo kaya baklano pa ka nongrim go jingi ngele yang marwai kum ka parti bat tang sangut ni dan ring ya ra sipun ki mat apo ka yeng dorbar thau an hot ki persya ini ki ong no oh ni sia u Ardent uli he tengam sesurok re assembly jukran mo ti ki pat ba kin bishar ya kata nama habukut di upat ba uban ai ka bishar ka bahok lengi kren ngim kren hapo assembly kumba ong kita ingip niat laga kam nama ni sngewthuh hateng kalaban ng jinget ho patiwe ni yeng kum ka seng marway hapo assembly bat kata ka jing persyang goji kelas tang ban kring ya ka jingut ci pakat ci pat ba ki samong imat kanete ka dei sha ka seng ka bakini ki nong elam ki nong sandor ya ka party ki ton shisha ka jingtmu ka ba khoi ka ba nama raswa jung ka tala bunte ki balawan ka ta ka dur ka rukom re tangdap collection kala suput na kumta ngam ko aban jer ka teng ya kita ki seng sign pertai pia tip ki e kita nang tu pat ka wan sa ka election MP but hak election MP ni ibo pat ba ular rai shisha ban ai ke jing shania ban kershan ya ka party pra hak bangile job adu life ar na ka life riu tli constituency kani ka baningtong ka bangi ui ka ton ka jingre ka ba surkai ki wei ki seng sang pertai ki kran benying ki ka party tang samut ki amle community ban job MP tang kinong trade don am don shano ngi don kalarngot ki amli ngi don ki MDC ki wei ki le pni ka lungot ki don ki le pni ki seng ya ki tra trikam ndoi hab kon ni tam hadu lailak nyo hoi hajar tami kani ka pni na maru pa ulap kyang ya kita ke nomrim ki bangi ngi le ban pen snow shi ki pa ki kom ka party ngi klalong ka party ba klan dei namar ga jing kershan ga jengpi lana ma phim kershan anum dan party pra ka party pra kanum la ban klan
habang yung ka party VPP ka party Pradeng mapi ki belong ka party namati mapi ki Kersham but haba pi Kersham ni sngewthuh shine mdei ba pi Kersham namar ba pi sngeu e yo breu lani pi sngeu shong shit e kata ka jingleh kong deng kong na ngi tip ni sngewthuh ba ki pat ba ki Kersham ni ka voice of the people party ki Kersham ni ka nongrim but ki shania agi ta ki nonglam ki basandur ya kata ka nongrim. But dia kata nak pen scam shisha ha ka MDC election ha ka baki MDC ji kira job mangila yo ban group ke EC apa ke HEDC barapa JHEDC ngila kalalong kalian persya ka baklan kamdai namar pengi toni kita ki candidate ki baklan namar ki party ha baki I ticket ya ki candidate ki tho naga jingleh bat ka jingdon parlok ka jingdon vote ka jingu o don ki bang o ni te udel bloton lupa ka tab vote ka tab vote noi ngim tho kita ka jing tho ka jing pengi ai tiket ni tho da ka wai pat ka rukam bat ngim shimla sei kita ki bala pau ki bala itho bat kumta ter ndrei ka ba pilngo kolong ba kita ki candidate ki job hadu khat nyumut ni job hadu arusan mut ki MDC habra atli ni ki district council but ni don adu absent mut ki MDC ki ba pat ba legit ba way o MDC bala si da ka party ba long utau nominated MDC ni don adu arfundriu don ki way ki ba ho khana mo habai dei but ka voice of the people party ki ong MP hagani ka MLA ka banwante ka voice of the people party kam da ton thanu candidate uba khlan mo kam da don than u candidate u baklan na gani ka constituency teu tawe u nangalam u bakam hakmat jagoi ka party ong em wat ong pri kumta nga kanau MDC nge songkai hayeng ya breu nge itu pramangi don we u ba baro na preng jingi nge itu u tau song me jar hata hayeng ya breu ndaladep nyobot u job ta dia te wat ong pi ba ndam candidate baklan namar ki patba ki pet om yo candidate om ya ka candidate u e u kerteng la ni ka kerteng ki pet don symbol pra na ma ka machine la don kalapian kalami juba balai karong ta namar ki patba ki la shania pra ki la priang ya katakan nongrim jong ka party ba ki la shania ha kita gi nongalam tingi kwa namar kata ka daw bengi wan na kani ka jaga ban pin scam shishu ya kata ka rukom perkhat ka jing sngewthuh ka jong ki pai ba bat ka sinshar ka khadar ni kwa ban pin sngeu api ya ka ei ka jing angot ka bangi ni tot pi ha ki jing dei bat ka sinshar pai ba ni kwa ban pin kan mau ba kum ka chat mriu khasi ka sinshar pai ba jing ka compare ha ka ba wat ka hima pirat kabla sinshar yakini ki hima khasi ki jing kabla sinshar yakini India badi ka perthai par koi kabla mi ke jingong baga singi kam ji sa apok ka hima bila ki nong sinshar janga hima bila kimla krem da tentho banong baga rukam sinshar pat ba hapring ki khasi ka compare ne ki wei pat ki jat benriu namar hapring khasi ka bor ka ba hakli tam e ka dei ka jong upat ba bat ki khon ki hajar usim umdon bor kum ki wei pat kisim kanu nu garai kami na ga dorbar jongi khong ki hajar ni upai ba ka ba pani ba ni ka bor ka ba khritam ka dei ka jong upai ba ka shong upai ba ki dorbar snong ki dorbar rat ki dorbar hima kam shong orang ba snong kam shong usora snong kam shong us imrat kam shong us im kmi ka shong ha ka dorbar ba ki khong ki hajar ba kata ka jing shisha Henry gini ki kindiap teli ki po sem ki bala lekno ni ba kata ka jing sngewthuh ka jongi kum ka jet benriu ya ka sinshar ka khara ya ka jing dei ka jongi ki pa ba ka sinshar khadar kala nang shong per ba kala nang shong sting ni klet bangi don ba ni bat ya ka bor ka ba hakli do ni klet bangi don ya ka ta ka bor ni shat ong ba ngim don bor o ni ki pa ba tingin le ngim la ni balai namar khakta ka jingan linti daki potli ki slam kala nang blood kata ka jing pen sngewthuh kala nang sting kata ka jing pen sngewthuh bangi namar kata ka daw ki ei kirong kendrom kendram kimya bek kimya linti tingi ni ko kum ka party ban wan rap yang saisien ya kata ka bor ka bakhli jo pat ba but they namar kata ka daw ni jumpen daw na ka por shefo ba ka voice of the people party
amdan MP, amdan MLA, amdan MDC wala ban le try kli ya ka party ka balong free ki pat ba ki ba ai ka jingershan ya ka nongrem ba ka jingshen ya ingi kin nongelam ban ni ra ya ki pat ba hajrong ban ni pinher ya ka ta kerdan jogi MP ki MLA ki MDC ban yemla ban ni sule halaka jongomon ban ni kwaru wa pipin snowto baba bi jit yo MP MLA le MDC pim jit ki begini le persya ya ka parti le ni kita ke nongrim juga parti le ni ki nongalam juga parti ki ba pat ba ushane kat ba ki dan jeng scam ha kata ka nongrim ka ba ki hi kila saido de nomor kata na bi osno makum gi nongalam juga voice of the people party niang hadu ar pra jeng scam bat scam me kata ka rai ka ba bi pila rai basa bishari ni na do ar pra shakma bala de bisham ba kata jinga linti ke jingi ko voice of the people party kamlang kumbangi ngila kren bat kat kum kata nongrim kabangi ngila pening berat no wat yang ngiru menu ki baju hikai kumta hatola judan ki party ki banong kumta berat no yong lara bisha naman ngi kwa bo pat ba on supu kata ka de ka bor jo pat ba hagini ki khindia singi ngala punya slim yangi ki emili ngongi ngim de pher tham no daju ni tong nong kit nong ba ayo ma kitu ki ba bu dukan ki ba khai ki singu thu ba ki le ki jik the ne yo do ki le thi chimon kamar ka dan kamar pat ka dan kamar ka ba shran bat lari ki paket yo to nong kit le daju ki da paket ban pha bu ga jaka ki dong ai pe ba mo ka ni kamar ka badan ki mar pat ki ni kamar ka badan ki ba shran uni daju pen poi ha ka ta jaka bala bathayu badu yo ya ka paket ni suan ra tang ye ke jo pat ba ka bi ki jo pat ba hi kam de ke bangi ai mangi na pala tinggi kuat bupai ba on sngewthuh mo on sngewthuh ya ka kamram ka jong kita ke nomi khmat on sngewthuh ya ka hok ka jong pai ba hangno on dau daju ulawan penpoy ya ka mar ka ba phi phinda penkup buram itu daju ha phin pendeng sentiu ha yo tau daju ngam thanai bangin le kumta Tendri mentangi begini ginong sensyati ki persangman pentami yu patba la kumba ka ke paro ka bakile ka de ki jingai smo bha ka jongki na ka met na ka pla ka jongki mo I kumba ki ai na ka pla ka jongki o gidon ginong mikmat ginong yalam ginong sensyar ki badan ka sarkar mata ngai gida kren yu to patba bo patba udi benda snungu te ki kamba bha bangile kumno to patba on snungu abo patba hi ura jit de pi bila traban syakri kila yo la ka tulap ka babiang bagin syakri yo pat ba hana bagi de ban sngongo la daga de bagi ai na ka plala jong le se ngiru in hikai bagan kupta kani ke jing persang ban te amrau ya ka jimut ke jut hat jo pat ba ka banagal yang jingi ka voice of the people party ni let show pat ba ban penkut bor yu pat ba ban penong yu pat ba uba start uba syampang uba nang ban pensyong nang rim ye ke baro uba nang ban bishar ba ban snowto kaei kata ka sinshar ka khara hagari sinshar pat ba de mangi ke bajit de mar kata daw ni hikai gen kumno ba penjit mo la bi jit adin ma bila yo pisa ngi tengi kran shai kam dei thi ka jingjit ka tu te ka dei ka jing sha thiet the way bringing us out here ni jam down ni jam ringio but kamau ni de jing thau ke ko do ke jo play ubriu snowto de na da ubriu cleo play haga sam ga bafra wang ubriu ulong ayu ba me wan kmiu ubriu ulong ayu ba me kan mau yu me bu yu hapo kindiat yo play ban me pen kupor yo priu bon sinshar ye ke bo play lu katara de kertan ka manga ma phigi yo balingi phaish ka sinshar ka khana ni de ben yo namar ka ta ye kita ki shakri pai ba ki ba shakri hok yo pai ba balingin chinwa yo ye ka sinshar ka khana ka ba khoi ka ba kan ban ka jing shong sok hagari ka jing kan ban ka jing shyan bat kini ki jing sniu ki bakharai kinum ton ko magalong manta bat kan ban ka bit ka piang na ma play lo ka khul ka pang ye ka ne ka ri ka be e ka jing Dehlo katakan nongrim baga voice of the people party kami syakma ban lech ki pai ba ban yethu ye ki pai ba bat tum baga long mata nisno thu sha kat sabaya ki babon ki ong mudang trepra kidan kitao namar ba ka election ponsin ka election shiteng samoy kadik election ka ba kiwi ki party kinum la ban kini no ya ka tu ka seat na ka tu ka party ka bala job
Hagatu constituency lani lar kolong kumbalong menta nagam tagani ke Shlong parliamentary constituency kaei ban kini no naga voice of the people party halor ko wiga nongrim namar ki priyo ki pension nongrim bagani ke dei ka pali ke jong ke VPP ngila dep ji ke VPP ngila la bagan pendap kata ka diga rokam perkhat pai tak ke babun kabar ke judan ke jing snow nagam tau tu ubala klap no kata harga diga wiga jing snow kabaki pai tak kim da pension nongrim than ya gani katai kaya ke baca hapo hagapor mi yak mai huping akan mau nang dan HS PDP ilele kata election siteng samai persyai ke sarkar ke HS PDP kita nang leng persyai ilele persyai ke sarkar ban ni seru yu candidate dengan popular mil driver jong mai huping do driver jong mai huping bat ke sarkar hagatu gapor hapo ke jinglam jong doktor mukul kila troi sitam kila hialut ki minister bat kila kenjing ken bikin job daga besuk namar ki Kenya utau candidate ubatolak bat ki Kenya ke parti ke bamdan pisa ndoi ngele job don burong ada tu kopor minta ni i kata ke jing syariah ke jing pai pai ke voice of the people party kadang ke jing sngowi ke jing benut bat kata ke jing sngo puram kum ke jabri ki kam ke jing syakri jongri MP uba ke voice of the people party kala ai syaka jabri kala ai tiket bakala ai syaka jabri ba umi kemat kumu MP sepo parlimen kami tak kata ni seru mentayu candidate ubadap sindang upriu mau kau perkat upro jebing unoi kaya ponihu oni donde kita akan nongrim kita scam kita ngiru ngitip maka jingleman kadon ngim kam try ngim kok ndengi sngewthuh kat sebalik bagi pak bakyong upra undang tre hendri ngikwa bagi pak bakin sngewthuh ngikwa ban bo yang ni ke jingleh bagi pak bak kita kersyaan ini bakin clear di paling gadon nak voice of the people party baling aga jingsyani ka voice of the people party baling antang ini hagani ka party ka voice of the people party namara ka jinga linting ngile i MP election ila tamadu lailak nyo hoy hajar tam MDC election dan ki constituency kiba ngile job hag MP himre ngim simla apa ban job aga MDC hangi i bakani ka jing sngewthuh jigi patpa hagabdi bat ki nongrim jga party le si kadang shong sting kila kendri among rim no tang na kani ke MP syaka MDC ni ko agen bagi nong kersan pra nadu menta ha bagi kersan gini ban suthu bali ki kersan na kai ga daw na voice of the people party but ni de ban suthu tang ga wi ga daw ni tan na voice of the people party berkata galang bagi ko ban wanra ya ka jingla husnam arbu pra namana ka jingla kamana husnam arbu pra nang bi no arbu pra skmat ka jingma ka jinge ka kham shirkai bani ka ege bangila mat menta nyansana ya kren pi ki kampam sa pi ki khubor ki mi kumno naga por shakapor hagabani ba gajla meghalaya hai ga kirtan meghalaya mata ka don hai ga kirtan jamka ka don labi phai shi ka pune ka dangli labi phai shi ka kot ka kia labi phai shi ka rai ka par ni ga bamsap ka shirkai ongi kami bhai ki scheme surat ki project ki bahe nomor beli ki babon ki minister ki di nom menteri kam surat tenamar ba ki penlek jumut ya kata ka kam ka begini mento ya le dia hendai ban penbiang dawai ki jaga sumar ki om dan pisa ban penbiang ban siu tulap ka biang ya ki noi kai kinamla kidon sipon na ringi kren ki pada mata ki sngewthuh maka ka voice of the people party kami ban ra ay ka jingla banai kata ke sarkar ke sinsha khara ka bakut ke sarkar ka banung pek siliang kum ke chat menriu ngim judan ke jinge player judan ubap jat bapo jat bakrau ha jat ru pasi ngirengka kata ke jinge ke jingdan kerdan ke ditang syaritor ha ka bagi khar ki judan kita ki jat bakrau ki jat bapo hendai nuduk pesensyar ni ke sarkar MDA 1 MDA 2 kalami ke kerdan pedeng jongi kinong song lami kita ki high level ngitip begidan ke jingkang doyong banti doyong lamana daka yeng ka Sri ka NGT hendai kumnu ki trok ke doyong ki ya da koi ke district chakoi ke district banlai ya ka meghalaya arlai ki district ya ato gamdei ke jingadon petaji kita ki beri ke beron halo Denmark ka takarao ka semi ke contain high level mut ki betama ka bor ki laban le ka pomon batin ka takarao ka semi ru ka jingli ki nong kershampra pikir shampra hiyo ayu kyo namara bakersyani kita ki parti ki besensyar oh kai doyong tu ya ka pomon nya kali private ta yet yong pa siren ru biang mek kam kontrak ru ya pupuk Ndrei ka voice of the people party
Kaleccha kipat ba ban hikai ban ai ke jikai begin sngewthuh ya ke jire ke jung pat ba sensyar ka khana ka bor ke pat ba udon ni wan raru ya kata ke jing sngewthuh pengi ton kam banong ki ajat beriu ka bayi teli don sibon ki penduk mensim o ye ki waiting ni ai mensim o ki naga ki bayi teli ki mizo ti tanak bayi teli o garur bayi teli ni te pai phishno shano dong bangi ni teli lela shano te umpecha penduk mensim Nei pediban aingo yo play pakum ki nongalam juga voice of the people party ngem ju ngap ya ki contain penduk mensim bon ki bang ni personal ilational ngem pen ngap ni ya bat ni pen sngewthuh maka por sik por kemang ni ka wei ka chat real kendam upnar upoy war ulingam unongtrai muliang ni ka wei ka chat real bat shisha ni iba mata ka chat real stangan dur haga jingre pa ka jingpli jo ka chat real Yarsani sa temri boy prak mata usawa kiu sa gentils uprak usawa let's ki tain semi uprak usawa once ki tain mingi uprak usawa what a search long uprak usawa ni tonga jingleman but ni snow ya kata kasur kat sabaya baka chat bridge ni mata kala compare kala yo mensim kala snow tu pengi tom kam menitli lara shiparang itli o ka iginong shun bakin kata kulma Lada bangang ong dan berkata ipi terhep ngan nom ala ya ya bala di para juga yang dan berkata ipi terba ngini ya ka bapintur tumari ki bakum kita kalongging lani ki bakum kita ki shipra ki betli telada mangingit dan ke jingitli hapeng jungi anong ipi kata kalau dai lupa ko wei kala kapan rap yang saisin ya ka purom ko jing bat mentangi lek keleng bat ngira sngewthuh ngira pen sngewthuh ya ka jing dam kam ba ki jing kodo joga jingitli Wei bam ko ban ibu ka chat beri kan nyetli. Dainam daina. Barang ni ko ban ngi paro ki bedan ngi ka cakang ni ko ban ibu ka chat beri khasi ka nyetli. Ka mot khamriam upnar boywar ulingam nong trai muliang ni ko ban i ka chitli. Tele kana ngakli ha ka por ya biru. Mo. Pikro ne ban i ka chitli ngai ba poro. Tongin rakti mono ba ko ban i ka chitli. Ha ka chat beri chi ha ka ni ka cakang ko ban pe. Ha ka ni ka meeting. Mono ba ko ban i ka chitli. Mdani weru oleh si pemrakti. Pemrak stes tang ibam dai naga cek berjing. Dai badang dai naga cek berkhasi ngat rai namdan badong bangam ko ban iye gaji tri. Boro mtani ko ban iye ji ya gaji tri. Tekan mau ben baba fi tep ya ga bot gaji pi hopra pi tep ban iye gaji tri sai sen pat hapreng ji kom ga cek ber. Kata ga ni ko ke thong. Ingin mi tamani le election bangin job bringin da thang sha ba cek ber kan klan. Ka cek ber kan klan. Lara ngi sngewthuh bangi tangkam ya kata ka jingetli dai nomor kata kada ko ki pat babi ko magal ongi pimene ke mau ngi rung ha ka madan thma ha bangi rung ka madan thma ki tai ki bele persya ini kini le doyap doim kumnu ban pen klem ngi rung ya bani khon ban pen klem ye kita ki jingmut ki ba ye kita ki ba sniu ye kita ki jingmut ki ba kenreng jong kata ka knon ka bele persya ini Nya bele percaya kata ke bangsa, nya bele percaya kata ke jingpen thame pai ba, ni ga jur bha ka jingpen thame pai ba gini kisni. Hagi ni ki khya sni pi ga dan ka jimi khobor. Bele kile jet ban pen mi ek ne ka khobor. Hadin bangon pha na mo ai ka ko kisni. La poi mi ba dang step dang la ki nga pe ka mobile ki janga pe ki message, kita ki WhatsApp message ki babun. Baro ki ba pha ta ka khobor. Bada bang pli ta khobor ka ni ka khobor ka botho jakham. Ka voice of the people party haka constituency jo president ka VPP okay kita ngutip don jingjayu mo ngam don jingtip ye dang apet ong itu bagi ong badon kita ki nongalam jo VPP ki ba la pet no bagi balali ban penyeso ye le badka NPP tengala sabki baling la sabki na mara bang apet ye kata khubor ngom tip uni unong tho khubor udah sngewthuh ne me gajimut jaham kamot ayu VPP ong jaham Kalau benong ada pigum ki priu senong kendong lesi senong kendong pi pile jingleh kiriam ye kimrat ki bon ban bam ye ki jingri ki ki lani ban pencet ya ki mar ki marep ki lani pile sepentor pi mau pi ki nomor sini ki bobon haki hali ye ki pentor pi ji ki ting shop dur priu ki baki penyeng ketua baki kwa ban pentami ki sim baganwan ban bam lani ban pencet yo ko bau jingki Kendan cike mangno tu beting shop. Tingini ki beri ki bariam ki bara lada umursiang ungat. Bak haba ungat upersyang ban pelat jadi dia. Uksat uya pundaya.
ngila nong ani la jaham khat itoi mersiang bon plai mau to la ngat kata ka jingrem la snow kumba kata ka jing om jaham ka voice of the people party tenre kaei ka bangi hapo constituency itip khamba kitu kiba ai kubor ba kila mi no na voice of the people party kila wan ban kershan ha ka MLA noi masnap ka MLA kila kendri amo MP rugi klemedon bentashu MDC rugi klemedon bentashu ban kershan ya voice of the people party balik ki ap kena ngadu menta namar ki ap dia ka por ka biang bakinyo pentami ki pai ba kena bagi priu ki bana par ki ba puli ya kubor kena ani kata BPP laba wat anong krem along community le sila ban kem tolak shwe constituency kata ka di ka jing pentami nanda bagi lek ban pelong meeting ru ngi bangilay ban pelong meeting ispun banabe bakan wan ka meeting naman ngi ko ban wan kren apring ginong song snong le pos up ngintip kan ngur pinwan ngintip la dan don brio taman yin pelong ban pen snow ya kali kaei ka bangidon hapo ka jimut jukhat jingi ban pen shai shikit pai pa ngi ko bagi nong song snong ni kat bagi don ai kini snow Hari ini kita parti kita penting lah bah, laringi rung hamni ngitei ban tap dia kan ikut jaga. Takadau penpol brio nak keleng, ai pai kali, ai pai singi penbiang kapa, ban peni idling ba kilat patai kubur ani, kiwi kita pek kubur ani pak, mo jam gatu ke parti, hagatu si pos atslay ke jaga, kabau terai senong don sepuluh sanwade. Kabeh sabar tim-tim lesi kila banong oni ka khlai kita gidi kicing persang ban pentami ngi ya kita kicing persang ban pentami pile iru kumno bigila lek ban kli jingleh ya gidi ginong persang banong pisko pi perkhat kumno lakum bagi lek yo pai ba ande kile ikut lupa ya gitu gibriu kibedi ginong persang hi jungki oh bagi lek menlek kum ginong persang jo pra banong ani magani te ngiru la kum ya persang som shit kan pi Namar kisno bong nong kersan pra bro udah nong kersan song shit imat ubah song shit ya ketuka jingwai kong deng kong na tegila wat bai ta irukom ban pentami kum no ngila shuya kersan song ndai da pekte ibakam kapakla kam ipo isnu tapi gani ka parti na kata daw mentangan kersan no ek NPP prosi dei lupa de kinong trekam juga sang NPP tu pai ba mentaw ino tang ki kenta kata hari kat semua kebangi hapele odon ki bang ani pa Ardent la isne fi shisha krewet be ong hap arung aku madan tema tapi kat bang tak kelam dingin hape khon be ni dingin le be la do pai ba odon don bang ngin ya la do pai ba om dan shu te ngin ko api hangini kisni menen nganawan ai ko ikis ka scheme to work order report constituency ashipan kan mau yaki pai ba jaga nongkrem constituency ba kata ka snong o pai ngata ngako ban kren shai ho Banyarap skim hapor barang tengah melak. Barkan bila mat lalu bangun amali usnem arjar pra ngai tang hapor bangajok. Kadang-kadang ngasong no hieng amdan lenti. Namar tan teh kini kisi gibri gibanang tang ai skim wat. Anda kala rem rumah ndengi tengem nang pi ngem dan la ndalarem ngi ai betang hagani kapor gen bangilong amali. Namar ba kata kadika hok kajong pite kam dei ka jonga. Tamang ngam tipi hagani ka samsinem ka belade markat juk yo kumbayok mentahi ke mel skim tip ka konstituensi ka yo yu ngate ngam tip dari tangga ka bangadon bonong bofin kimi lenti bofin yo skim nga ondang alem tengam la kini ki baki pai ba ki but la ka voice of the people party kami ban pen shai ban pen sngewthuh nga trai pai ba on chu snow be ba tu ga dik ai no tu shimalis no i las mo puram ni la sha te mrao ha ka jing pakha hanno pijio snow pilai he kat ni hagi snem gi ba men shwa habagawan ka first battalion ka second battalion ka third battalion ka fourth battalion kinapon gini ki battalion banong habalai kam banong andalat dep pas sigatuka test ka mare la ni ka exam banda dep ka training ba chief minister on ai appointment letter la jio snow kam chu khamban ndai menta i kumba kadai ka jing ai kam snow bha ka jing chief minister yakitu ki bala pas na ka jing trai stam ka jong ki o hageni gi singi dan gi ba out of Ardent Bapak tulat kata ke district council kita ki nontre casual bu yaro mengene pak bapak tulat ke sarkari kene kai wo daw yang ni kene wo daw ye ke jimpen tulat tamang yang dei ke sarkar MDA tu ke bapak tulat mereka ai ke bangi kham me phala bangi kham kren tulat balai pada hak ban phawan ni kita ki noi kai semadan student kata ka dei kai ke bangi ngim sru bakan no kalinti ke bani namar ki sarkar haswa kata ar kelale kumta
Kila ai kam pun lim judan ni banaga ti shim staron phawan shim ya kata ka appointment letter. Hapa district council lu menegeri ya bagi penki tu bagi casual ki kremlun mamadan pulau juga district council ya kitu ginong tray casual kishur penki ya katlo ki kremlun la kilom yang jenla demokrasi nak lihat ke parti badang baka diga jingleh be ukur kata balai badalum hapa diga kamram kita ki nomor ngim ko bu pai ba un sha ela maklan ngi ko bu pai ba untuk ni em magari sen sha pai ba ni chit mangi gini ginomi kwa bagen shakri ka ni ke scheme ka bagi tu kana o ni penyo surat ni penyo umbam umdi ni penyo boarding electric kani kamdai ka jingleh ka jung emli kani hi gini ke scheme ka bawan na ka sarkar India ka nugo ka sarkar ka bawan hang tipo Delhi ka wandu baki program gi batumai ka PMGSY kini ki scheme temanang ta gidan shipon ba ki scheme kani ka JJM kani ka scheme juga sarkar India ban penyo umbam umdi hamala ka triwi nang ta gidan skini ki scheme na po ka power ministry ban penyo boarding electric nang ta ying beduk kini ki scheme gi wala po ka sarkar dia ya kini paro ki kam try de ka sarkar jla mau pai ta ladung tip tu snow train neki ai ka kikile kai ka kikile anta ki pinkit ram me ka jla ka jini ki wan rai ki project ki bahe ki ko pe ki wan rai ki project ya ka mangi ki try mulu ki try jaka nyimla ban pentre yo ada ki banabar ki wan me ki company ki banabar na ka tarang haban yang persya bala bangi yang persya ki oh gini ki PPP ki besi persya alukat ka batan ngim persya nomor kumbangilang ngikwa baka AK ka deban penmentoy ni utray mulu utray jaka ngimi begitu ki project ki penmentoy kini ki bri ki banabar kini ki bri ki banabar kim salia kita try torti hadu kata-kata yang ikam ki bobo lapi ong di surat lapi ong kata jingte po assembly lapi ong kata pi sama stadium kaba ki tu ki bri stai ki ong ba on junur bandrung pat ba akan ke stadium ngamtep kai kata bada badan program pat ba ki pening semar dan ke jing suba ki bri po gar hus ki ong imat namar bakar kom tray kal ko torti lalu rung pat ba kumbadi bandung kalaban kelam lasi kalong shisha ta kadang ke jingma bagai ke assembly ke bangi i dak khamat kapadan tray dapat utu tunung pulun na ha magani la syaban dak ong bani pleno hak sakatu ko tunung man khamat kini ki pelong ini bangin haban bro utak jingkeli balai kalak banung ta bani kajing le cuma ni ke sarkar ka di kumno ban penmentoi ki beri ki bonapa kiman ra ai ki hotel habang ngi kren persya ga ngo kini te besu persya baik haba kini ki ai kam ai jam mi ki khon samaj ni hangno ki khon samaj ki jongi ki kap ki kam ki bekunno andi gelawat iki hotel vivanta bagate ga Marriott ni sham bagi kena jingi kiyo kam tangkum ki receptionist nong pun khot kamera nong kliap jan like nang ta ka kam manager ka kam supervisor ka libek syak ki bri ke banabar ki klaja ke bakamai terus kini ki bri ke banabar ki kali ki banabar utrai hang turu di banabar bandai tanggata ban pintikna begitu ki hotel kini onong ka sarkar kali pelong program man la ka poram tu badan siu ka tor ka badan telada ay nga ka hotel ka bahe ngalai te ban punya na ka sarkar ka kitli penon program tu kan siu ka sarkar kabur kala ka syani ka sarkar hato kala juli akong tai ki samla jungi ai ka hotel badan pintikna ay ba pinum yak na ngin sawan pelong program ngin tu ngin pensa ngin sa siu ka tor kita kini ki ba upat ba beri umtip usmu bangi ni persya ngem persya mereka ke bangi depan persya ni hapan persya ya ke bangi hapan yang nyong naman ngem ko ba karoi kapar ka bapiong gabawan kan poi tang hakikat tu kat ningot lani kan poi kampun syeki kerajaan namara baki wangi company ke bamar ki pentre ni onde gela de pentre kira no yang tu ke cingyo nong joki saka jelala jong kapisa kam don hang ni jelaji nak kata rang i habangi le keleng-keleng mata ki yo nong tendong ki stang bandret nomor kapisa kam telun hapok keri ke jimi jaga voice of the people party ka sngewthuh ye ki pai ba nong shong shnong ye ki ne ki bro bangi da kwa ba ki pai ba kim sngewthuh shai kumbang ala ong ye pimne ya kata ka jingleh ke juki but the voice of the people party ni don the voice of the people party ngarung the voice of the people party tanggawi ke jingot ba kata kalong ban pintikna ba voice of the people party ka de ban job ba ka de ban sinshana do snam arpura Bani yang dia pasat ngin persyani ke voice of the people party ban pintikna baga voice of the people party ke dia ban job ke Emily election harus nang arpura nangi na pohon sning constituency kata ka tong ka bangi ko
Oh ngilik keleng-keleng mata ni sengo tenat ni sengo yok mensim apa kipai ba kyong am Ardent nang ni lo trebi pra tamakadon pak kawi ke kentin ke babot nadin tangbal ada kalong kumta ngingem kwa bagan long kumta ngingi kwa balad kipai ba kyong ka voice of the people party ke diban job nang ni na umsning ni duo thong bangin pen job kum kita git khot lagi ke Krishan ya ka voice of the people party kum gin nong Krishan ke beshiram ni bo ya ka thong bangin pen job nang ni na po umsning constituency maka diban ko no tangata kandai pat banbut teka kentin ko tangbala da kamlong kumta wengno kenya kata lada pitang buat ika bakum kata ka jing perkat kadon ka jing Ardent baga voice of the people party kan sinshar na do usnem arbutra ni tingi ton ka jing ka baskan ni bo jing toy ni don ka jing ka baskan bo play lo juba bangin sinshar na do usnem arbutra bangi da bo thongru bangi de ban job life war ka batuna ya na ka life rio kamde na ka rio bat lada ki pat ba ki ai ke jing shaya ka ba pura hani ki nongalam ki balong ki nong sandur ya kita ki nongrim ki baskan nyela ban poi ban ngin kot bet ya kata life ar ko ban ni bo thong bang dei ta bangin kot lagi pat ba ki la shane atli ko mga juang largi pat ba ki shane hani ki nongalam kum bagi kon ki shane agi ki me ki pa o balong ka suk ban pnya ya ga yinga sam lara ki kon ki jongpi lani ki kon ki jinga ki on kapara mo pi me papa piang we kada suk shisha ba pin shime karai ba bon sin karai ka no ga piang na marba kamdan ba no ga jiwit nei lagi kon ki lai kwa banai jimut lang te teng teng kala ba do jinga tung ko teng teng kala ba do jinga pher jimut nama tangi kwa ba ki pai ba kin shane ba tangoi ya mentahi ngidang shane hagni ki nongalam nama ti maki ki ba sanduri ki ga nongrim ba ti maki ki benang kata ka thong ba ki bo ngin shane aki katwa ka party karai ngin pencok ya utau kortong hakata ka election MDA Govt house nem arpura balar ki pai ba poro ki rum kum kata ka jing sngewthuh ano him don kanu ka bor ka para ban penki ya ke chimut ka jong pai ba but kamdei tan kata kaei ka khamshir kai menta kalong bagani ka party BJP ka sanshar mata po Delhi ka ko ban pentolo dia baro kita kiliang persha ban penpat ban pharya ki seng haki jawa ke ba pher ba pher dengan pila da PP shane kom ki pat ba no pershan pra haka jing peniat ba pi ai ngi ka jing ayo pengin peniat ka party kum ki nongalam ke bala sanduri ke nega nongrim anam don por ngari india bala ban pharya ya voice of the people party hadin kane ka arpura anam don por namangi sngewthuh Kemudian kita clear, Ardent kaei ka boy, kita bring pada bar juga jelas. Ni ko aban tip kaei ka boy ka jopi. Kapa pite song ni kini nomi kemat ka jopi. Lagalong nadu ki MDC, MLA dan MP. Kami don kata ka jingki. Kembalong haji wiki por. Kira po khamta mapo ki district council kadon tang ka je kini isuki kadon tang ka je klem isi. Kaei ka PP pile akong ka party. Yang ngim don kaei ka por. Nai tang ka ki MLA, ki MDC, ki MP jong ka voice of the people party. Ki tip ki yola dan shagri upai ba namar upai ba ujit ya ka nongrim juga party bo shana haki nongalam juga party. Ndai namar ba utip ya kita ki kertong ki bangi sei ni sngewthuh badai ka jing shana ka jo upai ba ka jing pedang jo upai ba ya ka nongrim ka jing shana ka jo upai ba ya ki nongalam ki ba sanjor ya kita ki nongrim bangi job bat ka don kata ka jing shepting buram ka jing nyokor ba di upat ba bat kata ngira ya ka buram go jing upat ba ngira ya ka bor jing upat ba bat ka don ka jing shepting bala dingi pakala nagani ka lintia upat ba on bread yang tagan ka dei ka bangi don kamban sngewthuh bat ka tagan ka ba lala pipi bat scam ya ka tagan linti ka bangi la hikai pi kani ke jinga linti kanum kot tanga ka por gojing uba Ardent satang ka tuani por le se uhaban shong tha no ibar scam mi lawan shong tha no mangi ki beran ni yanaman aila de kwe ngrei la pat ba hi udan bek ton kata ga jip ki bon hatin jungi kenum no banne kai ba thiu pai ba dein mar kata da ngin yong the voice of the people party kanum don klem ka jing kersham jo ki pai ba bara ba fikirsham kama fikirsham ni ka nongrim bar ka jing shania yi ki tengi nongram ki barang ya ka kum ka nongrim di nomor kata Ardent kita tu Ardent min show kren ku mai menta min show wat juit malai ki parti menta po uhikai begini ban ya ka parti mau wat mala nomor min show kita ki parti apo lai posnem kila don kila senchar pim kenria pisulang be malai ki ngate muju kersham kongres be da priang ka kongres do thlong ro ngabot be
ngiti ke baju kersian sing rulum da pening sing rulum du tolong gi bot bai ngim ko aban long gum ta den mar kata raung yo la phi I baka base of the people party kamle ko bakala kren nabi war bo pra bread no te hadin ru kun ma ni jing kai phi yo ni ki wi sing san per hai namar hani ngim wan sekali ke beta bangin kamai bangin yo nong nengi wan ban pil shai ban pil sngewthuh ban e happy ki pai ban pishim ya ka rai ka bane ya mentahi ngam don jing ardatin ngasmo thu shai bo breu le juba ya ke jing doi jing ki bapon ngai kun do ka chebale ki gru teman ki reu rang ba ki reu dong dong ki bong be en ni kan mau jing doi ngem jingleh jing doi kata ga de ko wei ngasmo thu ki pai ba ki ai ka jing ka sha mdei da kata wat kini ki breu ki batrot ada jingim ki bamla ban sin share la ka jingim ki ba sha temrao ha ki jingdi lesi ke bapon buat kun ka kia ke ba lesi mangi ngila manong oh kita itu gini ki bendi namar kini ke bela kerni banget di kaya kan doi ke bakum kita ki brio ki om no Ardent hadin ki election ngiting ngila yo psate of te ngiting ngem don people aksa kyong em ni sngewthuh ye pi ngila yo pisa ndai ngim perkhat shu ya ledi bangi obai di ni perkhat ya kalawai ji kon ki ti ji nakatarang ye thepra te mangiru tapi ki priu ki bakum kita gidang sngewthuh ban perkhat ya kalawai kanu tam phi ki ba kham khlain lese hakata ka blok perkhat bangin sngewthuh ban pikir ya laga chim ngide ban lo ti namar kata ra ko ki pat ba be ka jingwan ka jing ka snong larangi ngi she ngap ya gal air ngathang ngin por hi ban wan sik snong ki barit ngin wan be ki jaga yo be he abiang ngin champite ko ong pat ba hi ndingi ko ban rum ka bala la dolong isnong i barit ka no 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 ka ai ka bangin ai nginai ka ji kai ka khra ka ban pen scam mi ka jibot ka jep kha kana ban tan pat na goi ka lat ka lenti ka bala ban pen bakla o kumbala matang i ki ki wei ki seng sai per thai kila persyang ban pen thumi kila sedang manong oh pen kersian mesial yu sama men kersian yu pradna me ayo yele kamen sngau bahasyu nomor kini ka parti ka ban khanglut iki jingleh kamen ngong ide ki ai mangi bangin tu no ya hok juki kun sama bakin le kamen ki le sngau ba ndai ai ka mangi kwa kalong bakin le kamen dak akor ka buram nomor ki on petse kumya ka spar u ya persyana bagata ka spa ka pesniu ngi pek ki jingja ki bangi yo jingtip hadu mentamane don shipon ki jingja ka ki pulit ka ban ni pelaj iki khun samla na kita ki jaka kemet bakin kebayalam siki kam awri atingi yang yo kalong kumta ngim kwa baka kita ki jingdon ki spa la ngim da pisau bha kebalaban bialam iki khun samla siki kam awri abat le si suki pasuki ka seplongi ke jela ka ba tip kum kata ka jela ka batak di kam auria kum balong kiwi kiri ni kren ni kata ngim de ka parti ka baplong jingduai ki jingalang pai ta kum kini ndai pia saki ki parti ki baplong jingduai mana ki po dan ki banang banduai dan ru ki banang banduai wala ki lalong kristan slam banduai ki duai jar halaman sim dan bun kum kita lapi pak duai ki sengosi oh pi pak duai yang ate ngemnang tapi ong duai jar dengan duai kidon ki bakum kita hendrai la ngim nang ban try kanu ya ka jing doi try ting ya nang hi nor don ki hikai na do na school terengi phai se jing doi try kunno ka hikai ni tang itu lain iba jan kot tat juga jing doi o wan mi alam ni se ka jing pen choi sumar ni na ka basniu kadika ta ka bakum ki nang alam ni kwa banu mi alam mi ki kun sama ban sumar ni na ka basniu ngim kwa ken namanya idi ke jing job jugari ngeli ke jing job jigi kon samla ngeli ke jing snew jong drop snew ke tamaria ke jing kiu juga HIV juga AIDS ni semua share kai ke baca torang ini le kata ban kedat ban tau ki kam ki jam ki lat ke lenti ki ba khot ki ba suba ki ba ublei on the shame ke jing snoba namara ru blei shame ke jing snoba ingi kum ka jabru on the teru ke jing kerku on the plelenti ru yangi habangi ni tray na ta ka pit ka yang juga jam kata ka de ke jing phe kamdei na mar bangi ngi ko ban khangla o mentang kisna manong yaska pahong ngi kren ju ba Ardent uba bredu kiong gumno shinea ga hok ka jongkiru kinamai kren tang ya kata ki kren ya ka ege jing temu ka bangi ngi kren don ayu haden det ngi ngom no nga kren ya ki pai ba jong no kren ngom pe ya ka hok ka jong phi shinea ro nganam tre ban sim le ka hok ka jongaru nganamla bang ai na ka tulok junga bang ai pi ki pat ba nyon yang lain yek te em na barok ka hak ka jopi tendre ni de kren ne ka jing sha mangi ki emli ki ba embe tan ka tulok emli hage emlang salang ting ting da ya priyo habebe ting ting da khawai habebe nang nu ni se hatong ni se nak tu ka tulok na pla ne den bon pnai ne ngim ke jingim ka ba e ha
ban syagri pak ngimitri kam kontrak kumpakilong kiwe ngimitri kiwe perkikam syek sadek tangani namar ngimpo ni kerikam kiwe nongi sngewthuh ngi jik kam ban syagri pak dei namar kata kibakum kita ki persa ban penting ya kibriu nengi ngong kuno kaei ka bangi kwa ngim kwa banong banai by the way naman kanu nginai by the way phi kapai sumar mentah kabaran badi kilak ladang ai mana artho ajar kampan mentoi phinah dem sim dagaram degai bangi kwa kalau banon rai ki jaga sumar ki biang hanga dor ke bencam kata kadi ke thong ke jingi banai by school banai by kot kanu ngila banai lamang kiu ke by school lamang rem ke by kot ni kwa ban penyo ya ke jingnang jing start ke bebet ke biang hanga dor ke bencam kata kadi ke polisi ke bangi ngin salamra andang ladon hanga dor kata kadi ke thong ke jingi ban kentiu ya ke yok kot nang si kren pun kibon opek kanu yang naik fi mentah kanu ke bil pihak si apa iba mentah kanu no ya kalai lak kan poi be ladang ai ma ka bone yang naik kanu fi pihak simram yo kendri fi te pihak sngowo be yang awe meri pengai ra fi ngala te amra fi kata jadi pihak sate ndai da fi sate amra nga sate sagaram ba pihak banti kata kadi ka kipai ba ki kendo ngim kwa ki pai ba jingi kini kendo na kata ngidon kamban pen klan ya ke lak kenti ban pio ki pai ba ya ke kot ka kia ka jing smart haga dor ke bebet ke bepian menna kim salia shu kei ki bangi o jing tim ngi ki pa di ki tawai ki bala exparu shiki jaka sumar namar kata da kei ki bangi ngi kwa ban on ya ki kon samla bai ki pai ba babun pek yo kiai ki jing persang jo sarkar ling bagi skim ki bapher bengio i ki nigismi yo ki dei tang kita ki pain killer ki ban pencak sipor ya ketu ka jing dom ka jing pitar ka jing sosi ka jing ndai yo kata ka jing pang ka jing dom ka ki piang tang hadin bagatu ka tawai ka por tawai jong pain killer ka kutno mentang i ko magi suai do pain killer ban pencak no sipor ya ka ni ka jing pitar ka jing dom ban ki persang ban penthami ki pai ba ban keno bala ga voice of the people party ka wan ha ka bo kuptan rei kum ki pai ba ngi kwa ka e ka bangi ong ka diga ta ngim kwa ban su ai pisa ki pai ba san spa shehjar by dawai by ko by slaba pri ki to ha ka tuklas kintep pakindang hap ban shate shisha te marau la kalau ha karam ba ha ka ta ka jimut ka ji prakhat ka jonki dan kam nomor ka ta ka taw ba ki pai ba ken smutu bagi don tanggawai ka thong bagata kalong balar ka sinshar ka khara ka kho i ka wang noi pi ke paro ki be pins dan ban i baka plat ka jo ka sarkar kan khlain ka plat ka jo ka sarkar baka khlain kala ka ban pet kuno ban mang pisa ya ka kot ka khia ban mang pisa nagam ta ka puri ka tangni ban kan tiu ya ka yo ka kot shaki nong kondong ban pen khlain ya ka kamai ka kaji ban penang ru ya ka chat ruji ka batri shitam ida kwa na war ka ta daw baki pat bakin sngewthuh shine ya kini ke paro ban ni sngewthuh menta ba ka sorka kala persyang doya panwan ra ya ka jing sngewthuh pakala haki pat ba ban penmi o kilawan kita ki buit na syapar juga jela kumbaga sarkar kuwarra konsultan ni ki pri ki manabar ni kumbagi wanra ki pri ki manabar menta ban penkre bani kon election de ki buit ki manabar rengang itang ade ngamget bagi buit ki manabar kin job ya ka jing start ka jing shampang jauh pada obra yo ya ka jing penshai ka jing pensngewthuh na ki nagalam jo voice of the people party na ka tara don ka jing kemen paskam onam don ki buit ki manabar ki ban penthami ki ban lambakla ya uni upat ba ban unong kersan pra obala sngewthuh ban obala raikot jaka baja long kat balong ngenum e ya kani ka litti ke panglajit haru apopra ngempet bat ngin pisar naru apopra shakma nomor kata kata ngir community baga jing job ko jigi hakani ka MP election kada election MP steng sama kamli tanga jing job ndai ka dei ban long ka jing job ka ba kham ton buram ngide men yo kham bon ka bot ballara ngiyo kham bon ka bot kata hi kala ketolunti baga voice of the people party kan senchar klap atatin naru usnam apopra te nomor kata ngidon ka jingit ka baskem ngidon ka jing kermen ka baskem balara ka bakum ka taga sarkar kanwan sashisien ka buram joga jatbriu kanwan sashisien ka jing shan ya ka niga ri ka be ka jing namar ngi ton kambat sngewthuh ba ki ke baro ki shong ha ka bor sarkar baraga sinshar ka kharar te nomor tangi kerpat ya pi ki pai ba long ki pai ba ki basta
Longi pai ba ki ba shampang, longi pai ba ki ba pinchang nurim, but what num python, what num dan kata ka jing ardatin, lada pila pen scam hi ka jimot ka jipkat ka joki nganong ipi, anam dan kinugi por ki jing persang. Naman nga tip tigna, bagani ka sarkar kan bagolang mata, kin penan kamlat ki but ki borj ki paro, namar ka dan ka jing shifting, ndai tang namar ba ki ting ki ramno. Mereka jing perkat ke jing kirong larki ke siapen kelem haus nam arfufa kadon sipon ke baki ken tunong ya ke baki lembentoy ning baki ni ki sipo ki snam ha kata ka jing ton ke jiki ha ka bor sensar terma batangi e aga jing start jiki pa ngin pe hadu kadon ki pa ba kila ban yeng ha kata nongrim mereka magalong hi mata bagi keleng meneng wan po jirang meneng si sajanya po pat kama ngai ke jing hembat ngai ke jing skoto jiki pa ngin lek gentles ni shisha ya kata ka jing anglo jiki pa ba nginum shane atam ha ka jing bor ini saat you play halaki yang kisem ke jingi bat ngin pai show play laringi skoto shisha bagata kaei ke bangipan kalau ka hok ka jingi ubre un ai ni bat ka drukan perkat ji ka de kalau ka pepek bat laranga kren shiboni ki jingleh jingoni ka sarkar lese kapor kan bang rengenge kini kilong ki ei ki bala biang katu bangini kren hagani ka jalmit babin let shalagi yang kisem pini opana pen scam ya ka jimut ke jipkat jupi ba pinang pen scam amdai tangali rengan pen skutu lem ru ki we ba kin yeng hakata ka nongrim bana du mentahi ke MP election umdai banong tang hagani ke MP election ndrei nadu menta hadu u arbu prang nganum kadya ini election laki yang kisem ki jingi daga jingkut bangin bu ya ka thong bangide ban penjok Emily nangne na po umsning constituency house nem arpopra tegani ka por kom ka dak jong jing kershan kom ka dak jong jing pen scam ya kata ka rai ka bangi na shim ban ai ka jing kershan ya ka voice of the people party yene yang lang agani ka por ban ni ki nolam jong voice of the people party yene perta ya ka sharp ka jong ka party ka bangi ju perta hamam lagi jaka ban pen scam bagata ka jing perta pra kan ba pen scam ninga bangang la yo benta o kalong ka basngotna ngi le gi priyo ki ban perta pra habang ilek kumni ngilek tor kaleng nadugi kanarit masni kali laram yo on how pra to kama kame sengshisiet Sebelah isu bola belum terkuih iwe.